Ka Salm kaba mynta ka sngi ka long kaba sngewtynnat haduh katta katta. Ïa kaba wat ka balang ruh ka la buh ïa kane ka Salm ha ka jingduwai, ha ka jingpynkut ka jingduwai miet. Bad ha ka jingduwai ka jingïaseng ïing, khamtam ka jingkynmaw ïa kiba la khlad noh. Ngi shait duwai ïa kane ka jingduwai. Na shapoh ka jingjylliew nga pyrta sha me ko Trai, ko Trai to sngap isynei ïa ka ktien ka jong nga. Bad ki ktien kiba sngewthiang eh ka dei kata. Namar ha U Trai don ka jingisynei bad ka jingsiewspah ha u kyrhai. Hi, kane ka long ka jingshem jong u briew uba la sngewthuh ïa lade ba u la dap rynjang da ki pop. Bad ba u la phai sha kamon ruh ym long, phai sha kadiang ruh ym long, phai sha dien ruh ym long, sha khmat ruh ym long. Haduh khatduwai ka dei tang haba u la pynrit ïa lade khyndiat da kaba dem khrup ïa ki khohsiew bad khmied sha bneng ba u sa ïoh ïa kata ka jingaiei. Bad U Trai u don ka jingisynei, ha u ka don ka jingsiewspah ba kyrhai. Kine ki ktien ba sngewtynnat. Lada ma me ko Trai me kheiñ ïa ka jingleh bymman jong ngi, ko Trai, mano ba lah ban biang? Hynrei ha me ka don ka jingmap, khnang ba yn dup tieng burom ïa me. Te shisha ka jinglong jong U Blei ka long ka jingbym thew ïa ki pop, ki sang, ki lait ki let, ki jingim, ka jingduna ka jong ngi. Lada phi peit balei ka balang ka la pynlut ha ka pyrthei baroh kawei, ka dei hi ka jingmap ei ka jong U Trai ïa kito ki apostol hadien ka jingmihpat. Ba ngi shem na ka gospel katkum u Ïoannis ka lynnong ba 20 ka dkhot kaba 19 ter ter. Ha kaba u la paw ïa ki, u la tip ba ki la don ha ka pop, ki la mareh na ka kper Gethsemane. Bad ki la tieng haduh katta katta. Bad ki la ong lehse la kut mynta. Haba la kylli ïa ki, hooid, ba la thoh ha ki gospel te, tang Petrus ba len, hynrei ym dei tang Petrus. Ba la kylli ïa ki, me dei, phi dei ki nongbud jong u Jisu Nasaret? Ki ong em, em, em. Ngim ithuh ruh ïa uta, phi la bakla ïa ngi ban no kumta ter ter. Te mutdur ka dei ka pop kaba khraw. Hynrei u Jisu hadien ka jingmihpat um shym la leit shano shano shuwa. U la paw nyngkong ki, namar ka ktien ki ong, ha kata ka sngi nyngkong jong ka taïew, phi, ka dei ka sngi jingmihpat jong u hi. U la paw bun bun rukom, hynrei nyngkong eh u la paw ha ki apostol. Ka jingsuk ha phi, ka jingsuk ha phi, u ong. U khlem buh ka jingkylli, shaei me leh phet, balei kumto, balei me len ïa nga? Em. U la pyni ïa ki dak mong, ïa ki kti, ïa ka krung, ïa ki kjat. Kum ban ong, kine baroh namar ba nga ïeit palat ïa phi. Phi pat, phi pat, phi leh aïu, phi ïeit. Hynrei phi la len ïa nga. U khlem buh ka jingkylli balei, hynrei u la pynpaw da kata ka jingïeit ka jong u. Bad u la pyrsad ha la jong ki, hynrei khamtam eh kaba ki sngewkmen haduh katta katta, ki la pyrkhat ba u Jisu u sa kyntait ïa ki. Hynrei u la ong pynban ïa ki, kumba u Kpa u phah ïa nga, nga ruh nga phah ïa phi. Nga dang shaniah ïa phi. Nga tip phi dei kiba tlot, hynrei nga shaniah ïa phi. U la pyrsad ha la jong ki da ka bor jong u Mynsiem Bakhuid, bad u ong, to pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid, ïa ki pop jongno jongno ba phi map, la map ïa ki. Ïa ki pop jongno jongno ba phi pynsah, la pynsah. Ka dei kane ka daw balei ba u Jisu u la wan ha kane ka pyrthei. U la im ïa kata ka jingim ïa kaba la ong hi da u Ïoannis Nongpynbaptis, ha khmih u Khun Langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ïa ki pop ka pyrthei. U la im ïa ki kyntien kiba ma u hi u ong. Kyntien ba nyngkong eh ha ka recorded Gospels ba u Jisu u ong. Markus ba nyngkong 15. Ka hima U Blei ka la jan, to kylla kaba mut bad to ngeit ha ka gospel. Ka jingkylla kaba mut, ka jingkhot ïing. Ki ktien kiba khadduh ba U Jisu u kren ki dei kine. Bad shuh shuh ruh lada phi peit na ka gospel katkum u Lukas ka lynnong ba 24, sa shisien ki ktien ba khadduh ruh U Jisu u ong, kumne la thoh ba ïa u Khun u briew dei ban shah pynïap bad mihpat, bad ha ka sngi ba lai u sa mihpat. Bad yn sa ïalap ïa ka jingmap pop ha Jerusalem bad kylleng ka pyrthei. Phi leh to. Te ngi ko hynmen ko para ba ïeit, ngi im ïa kane ka jingai bakhraw eh jong U Blei. Namar ha U Trai ka don ka jingisynei bad ka don ka jingsiewspah kaba kyrhai. Ngi dei, ym dei ban ong wan phla na ka daw ba ngi ïoh ngi shah shop dujok. Hynrei ngi dei ban khuslai, ngi dei ban wan pyndep ïa ka sakramen jong ka jingpynïasuk. Namar ba ngi la pynsngewsih ïa uba ngi ïeit tam, ïa uba ngi ïeit tam. Ha ka jingduwai jong ka jingsngewsih ngi ong ïa kata. Ko Blei ko Kynrad jong nga, nga khuslai naduh ka dohnud ba mynno mynno ruh nga la pynsngewsih ïa me uba bha, uba ïeit bad uba halor tam. Phi, u dei uba ïeit bad uba halor tam. Ngi la pynsngewsih ïa u. Te ïa uba ngim dei ban pynsngewsih, ïa uba ngi ïeit haduh katta katta. Hynrei ngi la pynsngewsih, ngi dei ban ym ap haduh lashai, la shisngi, mynta ngi dei ban ïa pan map, ngi dei ban ïa suk noh. Te man ka por haba ki paid jong U Blei ki wan ha ka Mass Bakhuid, ka dei biang, ngi ïoh biang kyntien jong U Jisu ha Kalbari. Kyntien jong U Jisu ha Kalbari. Mynta ka sngi men don bad nga ha Paradais. Bad ko Pa, to map ïa ki, kim tip ïa kiba ki leh. Ka jingmap, ka jingisynei ka jong U Blei. Ka Mass ka dei ka jingwan pynmynta biang ïa ka miet khawai ba kyrduh bad ka Kalbari. Ngi dang don ha kane ka sngi ba la dep, ngi la don 7 tarik, ngi don ka sngi burom jong ka dohnud bakhuid-tam jong U Jisu. Ïa kaba ma ngi ngi la sdang ha kajuh ka sngi hi ïa ka novena na ka bynta ka pilgrimage hangne. Ïa kaba kaei kaba ngi ïohi ka jingpule ha kato ka sngi la ong ba katba U Jisu u dang sdien halor ka diengphna, la wanrah da u tyrnem nar ban pynkheiñ ïa ki shyieng, ban kawang ïa ki khohsiew jong ki baroh. Hynrei ïa U Jisu kim shym la leh kumta, namar ba ki la shem ba u la dep dkut mynsiem. Te hynrei la ka jaka bad pynthikna, uwei u shipai u la dung ïa ka krung jong U Jisu da u sum, bad la kyrsoi ka um bad ka snam. Kine ki long ka, ki kpa balang ki ong ba kane ka jingkyrsoi ka dei ki hynñiew tylli ki sakramen kiba ai ïa ngi ïa ka jingdonkam jong ngi ha kane ka pyrthei. Ïa kaba nangno ka mih kane ka jingaiei? Na ka krung jong U Jisu, na ka shadem jong U Jisu, na ka dohnud, na u klonsnam jong U Jisu. Hadien ba jinghap ka pop, uta u Adam ba nyngkong u la phieng. Ngi la ïoh ïa u Adam uba ar, uba la aiti ïa lade. U Adam ba nyngkong u la kynnoh, ngi la ïohsngew jingpule ba nyngkong. U khlem la kit khlieh. Haba U Blei u la kylli, shaei me don? Nga la buhrieh ba nga ba lyngkhuid. U khlem ïathuh, ko Kynrad, map noh ïa nga, nga la leh pop. Ai lad biang ïa nga sa shisien. Nga trai jin la long kumta, u dang don biang hapoh Paradais. Hynrei ha ka jaka ban ong kumta, haba U Blei u la kylli, me la bam ïa uto u soh? Na ka liang u Adam u ong, ka kynthei ka la ai ïa nga. Um shym la don ka jingkitkhlieh. U la kynnoh pat ban ïa ka kynthei. Te kumta ruh haba la kylli ïa ka kynthei, balei pha bam? U bseiñ. Phi. Te ka jingai kaba khraw tam eh ka jong U Blei ïa nga ïa phi ka long, ba ngin ithuh ïa la ka jong ka pop, ban ngin kitkhlieh ïa la ka jong ka pop. Te ngi tip ba ngim sah shuh tang ha kata ka juk jong u Adam ba nyngkong, ngi la don ha ka juk jong u Adam ba thymmai, u Jisu Khrist, uba na ka krung ka jong u la kha ïa ki sakramen, la kha ïa ka balang. Ka dei hi ka jingkyrmen kaba khraw na ka bynta jong nga jong phi. Kumba la ong hangne ha ka jingpule kaba ar kaba mynta ka sngi, shithi ba ar sha ki Korinth, ka lynnong ba 4, dkhot ba 13, ba shisha ha ka jinglong doh ngi nang swai nang swai. Mo? Kumta ngim duh jingkyrmen, ong u Paulus Apostol. Ngim dei ban duh jingkyrmen ba ki ktien ba sngewthiang bha jong u Isaïah, ka lynnong ba 40, dkhot 31. Jar kiba kyrmen ha U Trai kin sa ïoh bor thymmai, kin sa sei thapniang kum ki pukni, lada ki dei ban mareh kin ym thait shuh. Shisha u Paulus Apostol u ong ïa ki ktien, kumta ngim duh jingkyrmen, watla ha ka met jong ngi ka nang swai, ka nang ring swai, ïa ka mynsiem jong ngi pat la nang ai bor thymmai man ka sngi. U Blei u ai ngi ka bor. Kaei ka bor thymmai kaba U Blei u ai? Kata ka jingmap, kata ka jingisynei. Ka jingmap, ka jingisynei. La wan ong noh, ka jingisynei jong U Blei ka khraw haduh katta katta. Bad ka jingisynei jong u kam dei da ban isynei ba katba ngi ïa don, kat ban don noh tang ha pyrthei. Hynrei ka jingisynei jong U Blei ka long ban shim lang ïa ngi ryngkat bad u. Bad la ong hi u Paulus Apostol, namar kane ka jingjynjar kaba sting bad kaba tang shipor ka pynkhreh na ka bynta jong ngi ïa ka burom bymjukut, kaba khraw bad kaba palat liam ïa baroh. Namar ba ngi peit kmang, peit kmang, ym ïa kiei kiei kiba ngi lah ban ïohi, hynrei ïa kiei kiei kiba ngim lah ban ïohi. Naba kiei kiei kiba ngi lah ban ïohi ki neh tang shipor. Nga tharai ka dei ka jingshisha. Na ka liang jong u nongthoh Salm u ong, u long kum ki phlang. Mo, u briew, wat u briew ruh u long kum phlang. Shu beh ka lyer, u shu jah rngai. Jaka jong u kam ïohi shuh ïa u. Te sha kiei kiei kiba ïohi ka neh tang shipor. Hynrei kiei kiei kiba ngim lah ban ïohi ki sah junom. Ba dei kane ke. Kaei kaba sah junom? Ka dei kata ka jingi, ka jingisynei jong U Blei. Ha kawei ka Salm ngi lap ïa kane. Abba ko Pa, jingïeit jingisynei jong me ka kham kor shibun ban ïa ka jingim. Ïa me ka dohnud jong nga ka thrang. Bakla dei ka Salm ba 64, ba ngi shait rwai, rwai step. Lada kata ka jingïeit ka jingisynei jong U Blei ka kham khraw ban ïa ka jingim, ngi dei ban wad ïa kata. Hynrei ngi wad pat ban ïa kiei kiei ki bym da donkam eh ha ka jingim jong ngi. Te lada ngi ïoh tang shi khyndiat ka jingïeit jingisynei jong U Blei, kumba kine ki apostol la ïoh, ka la biang. Kim donkam eh shuh. Hynrei ma nga ma phi ngim pat ïoh mad shisha, ngim pat ïakynduh ïa kata ka jingïeit jingisynei jong U Blei. Namar ba ngi dang, ngi long ki briew kiba tlot ka jingngeit bad ki bym pyrshang, ki bym pyrshang ban wad. Phi, te ngi dei ban wad. Wad ïa U Trai kaba dang lah ban shem. Mo, kata ka long ka jingong jong u Isaïah ruh. Te ngi la i, ngi la sngew ruh mynta na ka gospel kaba mynta ka sngi, kawei kaba sngew jynjar ban batai, ka dei kane ka pop pyrshah ïa u Mynsiem Bakhuid. Kaei kata ka pop pyrshah ïa u Mynsiem Bakhuid? Ka dei ka jingbymngeit ïa ka jingisynei ka jong U Blei, ka jingeh dohnud. Ngi don ha u bnai jong ka dohnud bakhuid tam jong U Jisu. Ngi don ha u bnai jong ka dohnud bakhuid tam jong U Jisu. Ha kaba U Jisu u ong, to wan sha nga, phi baroh kiba shitom bad kiba khia jingkit, bad nga ngan pynjahthait ïa phi. Hi, wan sha nga. Bad u la ïathuh ruh ïa kata ka khana shaphang kata ka jingthrang jong uto u kpa ban ïoh biang ïa u khun ba un wan phai sha ïing. Hadien ba u la leit noh na la ïing bad u la rah ïa ka spah ka phew ban pynlut phut, u tip ba u khun jong u un sa wan phai ha ïing. Kata ka long ka jingngeit jong u. Te u juh u Jisu mynta, katno haba ki ong ïa u ba u dei u leh ïa ki kam baroh khoit da ka bor jong u ksuid, na ka liang jong u Jisu u la ong, kano kano ka hima kaba ïa pait ïa pra te kan ym shan, kan ym neh. Te kumjuh ruh phi ong ïa nga ba nga beh ïa u ksuid da u Belsebul, da u ksuid hi. Bapli ka hima jong u te kan ym shan. Phi la bakla shibun. Ym don kaei kaei ba ïaleh marpyrshah ban ïeng, kaba ïeng. Phi bakla shibun. Kano kano ka ïing ka sem kaba ïaleh pyrshah kan jot kan pra. Kano kano ka seng, kano kano ka kynhun la ka ïaleh pyrshah kan pait kan pra. Ka dei ka jingshisha. Te kumta ruh phi ong nga ba nga beh ïa u ksuid da ka bor u ksuid, ka mut nga ruh nga dei u ksuid. Te nga trai kata ka jingbakla. Phi, ka jingeh dohnud. Phi la ïohi shibun ki kam phylla kiba u Jisu u la leh, ki jingpynkoit ïa kiba pang, ki jingpynbun ïa ki jingbam, bad ki jingbeh noh ïa ki ksuid ki khrei. Hynrei mynta kine ki briew ki ong pynban, u don lang ha kato ka liang, u don lang ha ka liang jong u ksuid. Jisu u la ong, shisha shisha nga ong ha phi, ïa ki pop baroh jong u khun bynriew bad ïa ki jingkren beiñ Blei, katba la kren yn map noh. Hynrei uno uno uba kren beiñ pyrshah ïa u Mynsiem Bakhuid un ym ïoh jingmap lano lano ruh. Hynrei un kit pop, un kit ka pop bymjukut. Hi. Ka mut kane ka jingbym sngew shah ktah ha kata ka jingïeit ka jingisynei jong U Blei, bad ka jingbym kheiñ snep ïa ka jingïeit jingisynei jong U Blei, bad ka jingduh jingkyrmen bad ka jingkren beiñ pynban. Nga kynmaw don uwei u rangbah mynshuwa, ha ka jinglong khynnah jong nga, nga la sah bad u driver block Mawkyrwat. Te uwei u nongtrei block ta u don katba leit kai shano shano te u don khun beit. Te ki ong, phim tieng se ïa ka dujok. Phi leh kumne, don ba kylli u, phim tieng se ka dujok, phi shu im kulmar katne katne. U ong kumno? U ong lada kam don ma nga te ka dujok ka tylli. Te nga mut ban leit long u leader, suid rangbah, suid rangbah u dujok. Ka lah ban dei tang ka jingkren komik. Hynrei ka rukom im ruh ka la dei kumta hi. Lada noh kumba ym don shuh ka jingtieng burom ïa U Blei, ka jingtieng burom ïa U Blei. Kam don shuh, ka long mut ka jingong ba nga kloi ban wan leit sha dujok ruh. Te kane ka long kaei kaei ba ma nga ma phi ruh na ka por sha ka por, ka jingpynslem jong ngi ban phai sha U Blei ban kylla kaba mut. Nga trai ngi leh ïa kane ka pop. Hynrei U Blei u dang ap ïa ngi. Lada un ai ne em ïa kata ka ong, hooid kata ka pop pyrshah U Mynsiem Bakhuid. Ba U Mynsiem Bakhuid um lah shuh ban ktah ïa nga. Nga la tip shaei ba nga dei ban leit. Ka jingkheiñ duh, ka jingsngewsarong ha ka pop, ka jingïakop ba nga leh pop katta katta. Teng teng nga don ngi ïohsngew, o me tang kumta, nga lei lei kumta. Te jingsngewsarong ban leh pop bad sngewkmen ban neh hangta. Te kine ki long shi bynta na ka jingpynkhreh ban don kata ka pop jong U Mynsiem, pyrshah U Mynsiem Bakhuid. To ngin ïa phai sha U Blei ba dap da ka jingïeit ka jingisynei ba un map ïa ngi. Kumba la ong hi da ka Salm, nga thrang ïa me ko Trai, ka mynsiem jong nga ka thrang ïa ka ktien ka jong u, ka mynsiem jong nga ka kyrmen ha U Trai. Kham palat ban ïa u nongap phira ba ap ïa ka step. Kham palat ban ïa u nongap phira kiba ap ïa ka step. Ai u Israel un kyrmen ha U Trai. Namar bad U Trai ka don ka jingisynei, bad ha u ka don ka jingsiewspah kyrhai. Dei ma u uba siewspah ïa u Israel, na ki kam bymman jong u baroh. Te mano kita ki Israel? Dei ma nga ma phi, ki Israel jong kane ka juk mynta. Blei jong ki ïeit, Blei jong ki jingsuk un ai ïa ngi ïa kata ka jingsngewthuh ba U Blei u dap da ka jingïeit ka jingisynei bad u kwah ban wanrah noh ïa ngi ba ngin mih noh na ka pop bad ngin leit sha kata ka jingshai bad ka jingsuk bad ka jingkmen jong U Mynsiem Bakhuid ha U Jisu, ha U Jisu ba ïeit jong ngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.